ba adil ba nangrum amli kanot shlong long ba kibrio kibran kti ban penthai bom kidai ban mi shakmat ban wan shakami yakran bat dak ba ban rap bala dadon kidaw maknaru kimdei ban penlong langkanya ik barit barya lani ki pai ba ki baya bayang ya kani ba adil ba lopon pa habakran sigilat thai khobor hadin ka jingwan jingo ya ka cakap ulong ba ka jingja pen thai bom hakalai phau trai kulal kot arajar arwar kalong ka jing pentriam ki baya bayang bat penram juri badan kti ulong ba sarkar ka de ban simkhia ba kum kini hikam kimdei banja Thì buat kani kajing jaga ba susi kalong sisa ka ba hihapan penrem da borok ki nongsong senong joka street markum kini ki kemde banwanja nginum dei ru ban sha ban ja maginum dei ru ban peteng ban ja na kapor marka penting ka pen smith ka pen song siir ka pelong panik ki parang song senong berkham tam kini kajing jaga kum ni ki atem bom blast ki ba don ki jakar bla explode te kalong ki ka ba susi buat ni aingu yu play kalong ba kham don kajing jaga ba sniu tang iwei man sim lu kamdan ke ibaja pas ni ba khamtam yangu momen ka si wade ka si sonde ka ba ki khang di babon ki dukan ki khang lamba ka order jang dc ti sulong ka jing blessing in disguise mo hakoi kalian ti batkum kani ngasngo bakum no mi khmat la dei high time yum de ba chu snap shu ngasngo ban ong yak ni ki brio ki badon kti kum ni ki kam ba don kti kum ni ki kam pa chong sier ba ken kenyo ba kala dei ka por ba it's high time ba ken one Sanono kamit kasi keren lakade banu kam tam ber sarkar ada kidon daw ber ka banu la kidon daw kimdei bakin le ven kimdei bakin pelong skip good yaki barik barya kam tam ki prabrio ki mensim brio namar kani kalong kiki ka ba de ban penrem da baro namar kalong kiki ka ba sosi kam tam donbok bakham ja kiki ka basniu yaki mensim ki boloi mo ti bat kani ngasngo bade ban penrem bat ngasngo bagadi ka act of coward jong ni ki brio bakam dei su kum ni ki banja ngasngo bagim dei basu skap baka government kan la ka jong ka benta bat kini ki brio da ki don daw yenu ki don daw ki dei ban penpau ya ki ka jingkwa ka jong ki ya ki jenong kam ka jong ki bat ki ka bagi don ka motif sandat nyimtip ti ngasngo ba kani ka jing le ka jong ki dei ban sange sandon bakam dei ban haras lande ban create ka fear psychosis ki brio ki bayang ni nok song senong ki bolulu kani ko de goi banta ka bang hapan appeal ban och ka police department bakan long awake bakan long alert bakan strengthen ya ka strength jongki hai bobon ki banta khamtam bakunum alat community ki banja nang kapor namar ngidon hapeng ka jing ka bang ni covid mata arsenal kanu ka jing kta ka yo ka kot ka kamai ka ji khamtam ki brio ki ba long ki general public mo ti bat ngasngo ba company ki ka police ka di bale jo kamram bat kan thwet bat ka di ban yo ru ban kem kanang ba kini ki kinum don kijing ban pakinum ja su nani sama mano badan kiti na salandet rei ngamti pita ki baklim ki dei na kem dei ti bat ka bang sukwa banong dada kinut ya ka ban atem company ki kam ya ki nong no ya ki mensim boloi kani kalau ba attack ya ki general public ki bam tip ye ki belong ki innocent tengah sengol ada kidi group ni kidi individual kidi ban one skmat kidi ban pau kiai ga ba kidon kicing e kiai ga ba kidong kam namar ginum la ban su sngap kum ki nongsong senong jong ka jela ki ba ye nya ta kicing suk namar ka jingsuk hi ginum la ban wan ada kicing suk ka dei hangi hi simat nam na kalian jong akum nomi khmat ngan hable ru la jong kamram ngan hapet hadu kan no kalian government kalong serious kham tam police department bahkan perform la ka jong ka duty buat kiki ke belajar kiki ke belajar jai kini ke barang jah mantap buat nyimtip kiki ke ban senang jaru dari yang scam ke police department kali jo kamram ban pedi ya kata ke jinglong capable ke jongki hakakam ke ba nila tenrong kum ki police ki ban ai ta security ya ta safety haka street i bolokoi